tentang kawe banga qua ban ong nga aingo ya mi try baro ba mi ai hanga kicingkerku bangam laban yo i nga aingo ya mi try Dada no snongo Dacing raya ro Daging timah clear Nangku ya me Nga aingo ya me I try Nga aingo ya me I try Nga
yung kumlay si mundo why Ikachingin kachami Kachingin snake kachami Ikachingin kachami kachami Oh kabatap kabashlay Kachingin kachami Oh thank you Lord Oh dadonos nongo irway Dadonos nongo Kaching raya wrong Taking deep like this Dadonos nongo Dadonos nongo Kaching raya wrong Taking deep like this Sashi singing right Dadonos nongo Dadonos nongo Kaching raya wrong Taking deep like this Nangka kuya me Long cho những bấm chỉ cất của thoáng mami đi mà đi em có thoáng cái này có chân long bala cờ khu long bala cờ khu long bala cờ khu long bala cờ khu you có sen có trong mình có thoáng the one who was and is to come oh you're so beautiful. Beautiful beyond description, too marvelous, for words, too wonderful for comprehension, like nothing ever seen. Like nothing ever seen or heard. Who can grasp your infinite wisdom? Who can fathom the depths of your love? You're beautiful. You are beautiful beyond description, majesty.
tuai me long play ba khu yo tuai ki pan bu khu lang bro do jong play la ki noi ka pop chi ka por thai me long man me nyai long bu tuai chi ka pop chi khơi u play ba khu ba imani me go tuai ne ka no wai ski I bet chi ka ching khu ka chong me go tuai imani me go tuai ka ching itanan ka ching khu ka chong me go tuai oh imani we behold your beautiful face Lord God because you are more beautiful than the 10,000s Lord God you are more beautiful oh yes Lord imani ora shisha ko tuai Given bra, is a crowd with your Hallelujah. There. So comment bani fi baro ba fi comment. Fi dan ka yeng ka jong utrai. Te shopping in ya shakmat ning kong ma ai ngu yu play ba pen la nga bang yang ni ka jaka. Anong yu fi mo man ka bangon hang ne Kinyo mo ngangit baro khat ki ba la ju yang nang ne kam dei ka basuk nei ngi kinyo ngi long nervous teng nei ngi long anong kom no ki pon ma ke e badan ha ka ching mo chim par khat ke e ka bang kwa ban ong pat ba ka dei tang ka ching ai e ka chong oblay ka dei ka ching ai e ka chong oblay ka ba penla ngi ben yang ni ka chaka ka ba penla e ngaru mangan yang ni ka chaka kam tam ban sam ya ktien ka chong oblay Yala di dang bon ke jing duna kam dei ka basuk ma ban shu sam kam tu ngi hapan yet yala de takadaw ngoi fi knyu ma te ai ngo yo play nam taka grace ka jong u bat kum jo rong ai ko play ya ki nong yalam baro ki pa ibet yanga mangan yang ne ga chaka ban sam ya ka khubor te shopping in ya sha khamat tu ngi ne ha ki jing duai mo ngi ne duai jo play on kran shangi we ko pangi wan kamat chomi ko try meng bau kon chomi Jesus Christ ko pa try ngi wan man ai ka borom chomi ngi wan ken ko try mani mi try kam ta ma kani ko por ngi wan man ai ti la di chomi try plate ki kin ja kamat ki bakan jaman sim ki chungi ki skor bakan jaman sim ki chungi ki chimot cha khat ki chungi ka do not ka chungi ken ko try abang nyo sngo ka ktien ka chomi I can go try. Usun Bible bet can go try on hap kando ko pasbo. Man say can go try kita kisok ki papa na kaching kachingi. Trying I teach me ni ka por bro padang sa. Shimti mame men sim ko shong play. Hakakateng ka chung cheese ni duai ai ngo. Amen. Amen. Ti kakateng jong ka kobor ka mga don ban sam sha nilang baro ka long kum ki briu jong ublay. Ke ngi dei ban le man la ka por kan mau mo man la ka por ngan ong biang kum ki briu jong ublay ke ngi dei ban le man la ka por ning kong ni ai ngo yo blay mo nam ta ka Bible ka bangidon idon hayeng hasam ka Bible mo idon ka jinglat luot ru bandon ka Bible hayeng jungi haman laki khardop yeng mo ngida ka Bible kani ka Bible ka long ka ktien ka ba jong ublay ka ba kren shangi abangi pule ka nei nadang pule kum no kan kren nei tingi ai ngo yo ublay ba ka long ka ktien ka ba ka ba long do long snam habangi ya ka ngiu iru ya kata ka jing tmu ba ka Bible hi kala ada pen mo kata ka jing tmu ka ba ka ktien ublay ka don kabangila ban Shem hakashiti kabaar upol sa Timothy kalunong kabalay kadukhat kabakhatsan hadu khatnyo tingan num puli katu ka benta ringan su ai pat hang tu ka baka kata ka jingthmu baka ktien ka jong ublay ka ong tu mo ka baning kong hang tu ka ong ban pen start yangi sha ka jing pen da ka jingen ka baha u Christ Jesus mane ayu ban pen start yangi Dai ka ktien ka jong ublay ka don man pen start ka baat ka ai jing mentoy ya ka jing hikay ya ka jing sneng ya ka jing pen bed
ya ka jing pen melin ka ba ha ka hok ka balai pan ka ikata ka jing temu jong ka Bible ka long ban pen long janai ban pen dap biang yang ni sha ka jing le ba bha baro mo kini kilong kita ka jing temu ka ba ka tien ka jong ublehi ka la dap pen I ka dan haka teng ong mo what is the purpose of this Bible and what is the purpose mo jong ka tien ka jong ble re ka tien ka jong ublehi daladi ka la dap ai ya kata ka purpose jong ka tien ka jong ublei ka don shibon ke ban hikay yang ni ban crunch yang ni mo bat ngimla syo ban henyo ka ka bangila kita kijing hikay ki bangiyo naka aton dan bala ban henyo kita kijing hikay bangiyo naka ne ki bon bha ki ba ka hikay syangi handai hakane ka sengipan tungin yele ban pet ayu ba ka tien ka jong ublei ka don ban hikay yang ni mo bat kentu yang ni bangin le man la kapor ka ong direct bet man la kapor kam don ka balong indirect hang ne mo ka ka ba ka Bible ka kren direct bangi don kam ban le man la kapor ki balong ru kita ki kamram ki chungi lani kita ki jingkit khle ki bangi dei ban le shimet kum ki khon ki jong ublei tingin pet shwa ning kong kamut ayu kane man la kapor habangi ong man la kapor kamut ayu man la kapor kamut barabor kamut man ka sngi man ka khlip mat mo hakten parang in abano always nang ta every time kabalong continuous kabalong repeated kabom don put kabom don jing sange haka kabayay don kabayay sno kabang imla ban kiar naka kabang imla ban penyaklat ya karu nangi ngso ay nuksa ngi bamja man la kapor ngi diom man la kapor ngi tia man la kapor ngi ring man sim man la kapor nai kini kilong kita ki lifestyle jungi bangi ni habe ban le kadai ngi bangin le man kapor ngim la em ban light le kita nai te kum juru kaktien ka jong ublei ka don kum kita mo kadon kum kita ki aka ban hikay ngi amna ka benta ka jong ublei mo kan mo amna ka benta ka jong ublei henry na ka benta jo nam ta ka jing bha ka jungi hi marway shimat mo knang ba ngin nang ban san ngin san bha mo kenang bakan bangin long kita ki baklan halakas ngi banang ban scam shushu ya ka jing em ka jongi ya ka jinget ka jongi banang ban pensai so shushu ingi ban kam sai so kam bha shushu ka jing em ka jongi kat badang mi kisngi bangin nang ban long bangin long janai shushu bat ba kam tam bangin long kita ki balakre habau jisu wan ban ya shem bat ngi amen tungin pet ya kita ki baka ktien ka jong ublei ka don kam ban hikay yangi ka kata bangi don kam ban le man la kapor kum ki khon ki jong ublei ti ka baning kong ka long ban shep tieng ya ublei man la kapor ban shep tieng ya ublei man la kapor habo ong shep tieng ya ublei kamut ba ngin shep tieng buram out of love, out of respect. Mo? Kajing syap tiang ya ublay. Kadai ka hukum. Dan option hang ta. Mo? Nging dak ngikwa ban le ngile dengim kwa ban le ngim kamlong kom ta. Kam dan option kadai ka hukum. Tengin pet Deuteronomy kalenong ka ba khatsaw ka dokhat ka ba arpulai. Hang tu ka ong Deuteronomy khatsaw arpulai. Bat to men bam hakmat utrai uba ublay jong me hakata ka jaka ya ka ba anjit ban bu ya la ka keteng haka ya ka ba shipau na ukau jong me na ka wan jong me bat na ka umpanyang jong me bat na ki ba kaning kong ki masi jong me bat ki belang jong me ba mendop nang ban shep tiang ya utrai uba ublay jong me hala kasngi mo kani ka lenong ka paragraph jong kani ka Deuteronomy khatsaw ka hikay syapang ka jing ai mo ublay ha ban hikay bale ba ki briu ki jong u ki nang ban shep tiang ya u lano hala kasngi mo kani ka dukhat Bible ka pen isay syangi ba ublay ukwa yangi bangin shep tiang ya u man la kapor
tang men step, tang men med, tang hakapor kabang imani tang hakasngi ublay. Henry, halakasngi ang kaktian ka jong ublay. Ladang isu perkat mo, kalong ka basok. Kalong ka bangi tiblot. Pakaday yang ibangin syap tiang ya ublay. Atum dan batib. Dan batib bangi day ban syap tiang ya ublay. Nya tiblot. Tang baka jingkelipat menta kalong. Hatungi syap tiang si saya ublay. Ladangi ong ni syap tiang ya ublay. Balay pat ngidang yatlat na kamon ka jong o. Ladangi ong ni syap tiang ya ublay. Balay pat ngile persya e kamon ka jong o. Ladangi ong ni syap tiang ya ublay. Balay ngile pop pelen kamat ka jong ublay. Ladangi ong ni syap tiang ya ublay. Balay pat ka engi. Pengin sngap ya umen siem jong o. Hakaway pat kalyang. Ladangi syap tiang ya ublay ru. Hatu, ngisap tiang ya hateng ni haman kapor. Namar ba ublay ulong ubodon hakijaka baro. Uyu ilot yangi. Amdan kabari na ublay. Balay ublay kuha yangi. Bangin syap tiang ya manlakas ngi. Kadaw kalong ba habangi syap tiang ya ublay kapensngob haya Mga kapensngob hayo ublay habang isyap tiang yung kaningila ban siyam nakasam siya pa sa punyo kadukot kabakat way. Utray usngob hakita ki pasyap tiang yung. Habang isyap tiang yung ublay kapanya klat ya kapop nangi. Proverb kanriyo tu kaong da ka jing syap tiang yung utray ki briyo ki kinriya na kabasniyo. Habang isyap tiang yung utray kapelong ya ublay benjubab ikijing duai jungi. Sam shis pa sa pusan kat kendai. An pendap ya ka jingkwa jong ki pasyap tiang ya an snow ya ka jinglen yar jong kiru. But an penem ya ki. Abang isyap tiang ya utray kawan ra ka jingkerku ka jing ka jungi. Proverb arpu pra kalenong kadukot ka bakat saw. Suk uta ubriyo ubasyap tiang ya utray halakas ngi. Nakapareng ko, blessed is the one who fears the Lord always. Piha banginang man syap ting ublay, kajing kerku, katut ya kajing kajungi. Tingin petpat kabaan, kaikata ka bangi day banle man lakas ngi, man lakapor. Kabaar kalong, banduay, man lakapor. Banduay. Haka shiti ka baningkong upol sa ki Thessaloni kalanong kabasan kadukot kabakat nyo hang tu kaong to duay klam dapot ngitip lut ya kata ginaju ngom hande to duay klam dapot Lucas kalanong kabakat pra kadukot kabaningkong hang tu kaong ti ujisu lakren kapashi haki syapang kabadey yaki banyay duay but ban amman tachu. Akapareng koong, then Jesus told them a parable about their need to pray always and not to lose heart. Ujisu hang ne, uhikaya kita kinong buot jong ya ka jing don kam. Kan mamo, ya ka jing don kam jong ki banduay man la kapor. They need to pray. Kam day nakabanta ka jong ublay, Henry nakabanta jong ngihi. Balay, tingin pet, naka-gospel kat kumu Lucas, kalanong kabaar huway, kadukot kabalay punriyo. Hang to kaong, namar kata to syaray pi, hala kasngi, da kabaduay, ba anam yo nyaw ya pi, kababit banlat no, na kini ki a baro, kiban saja, bat ban yeng hakmat ukon ubriyo. Kabamut ban penkre yangi na kabenta kasngi kaddo bangin yashem bat ujisu. Shushu kwa yangi bangin duay man la kapor namar ba ukwa yangi bangin long klan ha utray ha kabor jong u. Amen. Hakashiti upol syaki nong Ephesus kalanong kabahenrio. Upol ukon tuwi ki banget hang tu, bakin long kita ki banget ki baklan ha utray, bat hakabor jong
Hadian pat hak tu kalau nong uai pat saya kita ki guidelines, kita ki guidance kita ki bangen, kumno ban long klan. Mo, ukun tu ki bangen, ban pong ki atiar ki jong oblay baro, pat bakin duai man la kapor. Mo, Ephesus kalau nong ka ban riu ka dekat ka bakat pra, hang tu ka ong da ka baduai halakas ni. Lakan tu ken ban pong ki atiar baro khat, u continue biang u ong kumno, da ka baduai hala kasngi. Da ka jing duai bat ka jing kerpat baro ha umensim bat da ka besuma syapang kene. Da ka jing minot bat ka jing kerpat baro na ka benta kiriu kut baro. Bon na pedeng jungi ngi kan mau ban duai tang hakipor bajenjar tang hakipor ki bangi don kam. Okay? Yang la dia ro ma teng kasuk ha ban duai por ba jenjar ban hakapor ba ya leng ba ki a kam dadon kam than ka force ma ba ban push ban duai ngila syubyang ben wala don ka family prayer nei ngidon am ki jing duai family haya teng gi hun tang tu teng don bala hun be tang bala don ka jing duai hakabalang ngim biang bet ngim shimba ka ban pelut por ban duai shimet ka kamlong more important mo kam dei bangin suk kam dei ka bangin shu biang bai haka teng lei ka basosi ka long ba ngi shu hun bai ban shu pha duai hanur hang no please ban duai lam se anga tamanga pa ngam duai te Vilaji dang recently ngalap iwe pa yumo iwe i bangen te itayo ang na penduai lam ngaong ye ngam nom duai because this is your responsibility to pray mo ngi haban so thua baki dan ki benta ba ngi mangi shimet ngi haban duai mde ban depend hang no mo te kam dei ban long kom ta ubleu khat yang ngi shimet man pelut por bat ban duai hakmat jong u namar u iet ban dan hajan jongi amen u iet ban dan bat ngi ngimla ban chushim sting yaka namar ka jing duai ka te yangi bat ublay atu kam long kam ta nei di ta ha ka jing duai bangi so thu bangi don hajan ublay ngi don ya kata ka jing yadei ka bajan bhang ka pelong yangi bandon kata ka jing yadei ka bajan bat ublay mo kum ha ka shithi u Jacob kala nong ka basaw ka dekat ka bapra ka ong tuan hajan ya ublay te unwan hajan ya pi kajing duai kaya rap yangi pangin san batru ban shushania abet tang ha ublay amen ti tungin pai pat shakabalai kay kata ka bangidon kam ban le man nakasngi mo kabalai kalong ban aingo kashiti ka jong upol sha kabaningkong sha ki Thessaloni kalanong kabasan ka bakhat pra kaya thu shingi ba kalong kamon ka jong ublay yangi bangin aingo yu hala kapor hakashiti upol sha kinong Ephesus kalanong kabasan ngi iba upol hakapor ba kuntu ki banget banya da ka jingshai banya ha ka jingshai kum kita ki bastat mo uong ha ka dekat ka ba arpau Ephesus san arpau da ka ba aingo hala kasngi namar kini ki a baro sorry da ka ba aingo hala kasi namar kini ki a baro ha utrai uba ukpa ha ka kerteng u Jesus Christ uba utrai jungi ha ka wipat karukom mo la ruban ong ba ban kelum lang ka to barok khoi ma kum kinong bud bat ki khon ba ye jong ublay to phen yat ha ka jingshai kum ki bastat da ka ba aingo halakas ngi amen kum ki khon jong ublay ngi dei bandap da ka jing sngongo ya ublay bat ban aingo ya u haman la kasngi haman la kapor ngidon kaman aingo ke namta ke ngi aingo ni aingo ya ka ka ba ublay ulong ni aingo ya ka ba ublay ule amen
tang mauhi ulong uta ubadai hok banyo ya kaching aingo kajongi. Amen. Tika basau pat kalong banle kemen man la kapor. Banle kemen man la kapor. Kani tip Filipi kalau nong kabasau kada khat kabasau. Hang tu ka ong tu pen ya kemen no ha utrai hala kasngi. Tingo ong pat tu ya kemen. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Mo ningkong Thessaloni kalau nong kabasan kada khat kabakhatsan hang tu ka ong rejoice always. Pray continually. Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Okay? Menengil ada pet ya, kumnoban duai man kasngi, kumnoban aingo man kasngi hangni dan barok lightly. Ne akan dikatakan rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances. Nomor balik, for this is God's will for you in Christ Jesus. Kadai ka mon ka jong ublay yangi. Ban le kemen ha ka jing em ka man la kasngi. Kani ka jing kemen abangi crunch pang ka jing kemen kadai ru ta uso jong men semba khot. Ne? Kaya kita kisah jong mensemba quote. Love, joy, peace, patience. Kita ibabot nang dan ne. Tika jingmen kadai tau so jong mensemba quote. Kaning ilaban syam Galatia kalandong kabasan kadakot kabaar puar. Ka jingle kamen ru ka pen I ya ka jingdon ka jong mensemba quote ha ka jing em ka jongi. Mo? Ti ublay kwa ingi ban le kamen man la kapor. Namar kajing pen em kajong o. Masya bu ublay ladap ai kajing pen em hangi. Handai kam pen I ni siapa? O ka pen I syabar. Mo ngimla apan express kata kajing kemen syabar. Mo menta hayeng hasam bat kiparlok ngi receive a gift. Ne? La receive satu ngi susang bet. Ne? Kadanam kajing kemen kabangi express syabar. Ne? Tikum juru ublay kwa ingi. Bangin le kemen ya kata kajing pen em. Kabalong kata kajing ai kajong ublay syangi kaweru kajing kemen kapen I ya kata kajing long ukres hangi Hebrew kat ar namar kajing kemen kalong ru kabor bat kajing kermen utrai hangi. Amen. Kaning ilaban syam Nehemia kalandong kabapra kadakot kabashipau kumju kasam henriu po ar kadakot kabahenriu. Ma, ngidai ban lek kemen haki por baro. Dah ka bangitip paki aka baro kita ban pen bah. Pi kadon ka daw bangin lek kemen. Kaning ilaban syam naka shiti shakinong rom kalanong ka bapra ka ba arpo pra. Bat bangidon ya kata ka jingkermen hauta uba pen em yangi. Mo bolong ujisu ubangin sayo I markamat. Kaning ilaban syam na kajing penpau, kabaar po ar, kadukot, kabaningkong, haduk besan. Tis kawai pagkabenta, kabasan. Ma? Kaya kata kabangidon ka manle, manla ka po. Kalong, banlong slur, da kajinged. Banlong slur, da kajinged. Kaning ilaban syam ar korin, kalanong kabasan, kadukot kabahenriu, haduk pra. Hang tu kaktian ka jong uplay ka ong namar kata habangi sngow slur hala kasngi bat ngatip bakat bangi dang syang hakani kamet ngi syang klat no na utrai naman ngi ya da ka jinged am da ka jingyo I tingi sngow slur ken bat ngi kam sngow ba ban lek no na kani kamet bat ban yo syang ne bat utrai na bakumta ngi ngi le ting e no ban long ki ba pen sngow ba e ya utrai lang ye syang sa lane nia let no kumjuro ar Timothy kalanong kabaningkong kadakot kabahinyo ka ohang tu namar ublay syam la ai hangi kamensim ka ching shepting henry jong kabor bat jong ka ching ie bat ka ching le adkar ha ka ching ya lenti ka chungi kum ki kon kristan mo kadi ka ching ya lenti ka chungi kamde ka basuk kadai kata kajing ya lenti hakaba bon kita kicing babon kita kicing mong hakabangia kibon kita kicing khanglat baru kibon kicing keli mo kamdai ka basuk
ban long slur ma kaktian ka chong oblay ko ang bangin long slur hakita ki aka ban long slur kade bangin don hapo jungi yakata kabapenla yangi bangin yat shakmat hapadeng ki jing hapadeng ki jing ma klem da jing shep tiang ka jing shep tiang ngam tip don ni em nap teng jong fi batep yakane ma kani ka jing shep tiang kade kaway na ki atyar ba jong usaitan. One of the most powerful weapons jong usaitan. Ublay kwa ingi bangin kup ya kane ka jing shep tiang hangi. Ukwa bangin yad da ka jing slur man la kapor namar ba ublay udon bat ngi. Amen. Tingin pet Deuteronomy ka ba lai puwe ka dokot ka ba hanriu. Hang tu ka ong tolong ki baklan bat ki baslur wat ngok yo lemne wat shep tiang yaki namar utray uba ublay jong me mauhi ulet rengkat bat me an no ya me lemne kentat no ya me kum juru Joshua kana nong ka banikong ka dekat ka bakandai hang tu ka ong hatu ngam syam la hukum ya me tolong ubaklan bat ubaslur bha wat tiang lemne wat kiyo namar utray ublay jong me udon rengkat bat me kat shaba me led ublay mauhi ma ulang mau ma ubayada yangi ulang mau kata ka jakari jongi ulang mau uta uba betin bat ubayalam lenti yangi amen uyat rengkat bat ngi nga si perkat nga si ong ya kani hal yala de ma ublay nadu ka basdang ka lenti ula dap beten yang abat seteng lenti unum pelat ya kakti ka jonga mo yangi baro ublay ubeten unum pelat mau ya rengkat bat ngi haba ublay udan bat ngi dan ka ru dan u ru ubala ban yang persya yangi amen to ujisu ula dap job lo ki aka baro but ula ai hangiru ya katai ka jing job but day na kani ka daw ublay kwa yangi bangin long slur man na kapor malingin tiang mar ka jing job kadi ka chongi nei malingin tiang malingin shep tiang ublay ula dap ai lupa ka jing job yangi amen te ka banriu pan kalong ban sumar ya ki hukum jong ublay man la kapor ban sumar ya ki hukum jong ublay man la kapor Deuteronomy kalanong kabasan kadakot kabaar kandai hang tu ko ong banda don haki ka doonot kat kani ya ka ban shep tiang yang bat ban sumar ya ki hukum jonga baro halakasngi pakan dalong bha ya ki pat ya ki kon jongki halakarta ban sumar ya kaktian ka jong baro halakasngi ka jing sumar jongi ya ka hukum jong ublay kadai kata kadak jong ka jing iet ka bangidon ya ublay ujisu uang ma ladap hi iet nya tu sumar ya ki hukum jonga haba ong sumar mo kamut bangishim ya ka bible ngilet bu hang nur ka jaka ban lat ban jot lani ban lat ban jaklia nei bat lani bangi kwa bangin bu kentang ya ka kamlong kamta henry haba ong sumar ka bamut bangin puli bangin kongo bangin le ya ka ban ya ka ktin ka chong ublay man la ka po tingtingila puli kajing kelipat kalong hatungile pat ya ka do we put it into practice ngile kat tang haki ba ngimon ne ngala puli nga soyham ngan practice mom soyha ni la biang pi ne kalong kumta hatu kaktin ka chong ublay ka ong kumta ni puli ni kongo ngile ngi ya ka mo kani kalong ka jing duai ka chonga an shong bet try rap yang abangan ya ka gospel ngam kwa ban puli kumto ta daw kalong ka ba teng kalong challenging mo mangin practice ya kaktian ka jong ublay tingin pet ning kong yo anes kalanong kabasan kadukot kabaar bat kabalay da kani
ngitip bangi iet ya ki kun ublay, habangi iet ya ublay, bat ngile ya ko hukum jung namar kane kalong ka jing iet ya ublay, bangi da sumar ya kita ki hukum jung bat kita ki hukum jung kim long ki bakia. Yohanes kat saw ar puwe, koang utau badon ki hukum jonga, bat uba sumar ya ki, utau long uba iet ya nga, utau uba iet te, ya nga on iet ya da ukpa jonga, ngaru ngan iet ya bat ngan penpau ya la de ha Ning kasiti ka ba ning kong Yohanes kalenong ka balay, kadukot ka ba kalenong ka baar, kadukot ka balay hadu san. Ang tur ko ong bat ha kani ngitip ba ngi itu ya lada ngi sumar ya ki hukum jong uta uba ong nga itu ya bat ubam sumar ya ki hukum jong ulong ubalam ler bat kata ka jing shisha kamdon ha henrei jar uba da sumar ya kata ka tien jong da shisha ha uta la penjanai no ya ka jing iet ublay ha kani ngitip mangilong ha amen pi Haktiin ka jong ublay kay tu siya ngi. Ublay pelong ya kita ki hukum. Ha? Manyalam lenti ngi. Ada kaktiin ka jong ublay kamdan. Atong ngintip siya ngi yat. Atong ngintip ke eiru bangin le. Ha? Nginam la, nay. Kenang bangin kata ka jing ka bakentang, bat ka bapensngob ha ya o. Amen. Haba ublay uong halakas ngi. Ma? Kamut ba ukwa ngi. Bangin ko ya ki hukum jong barabor. Amtang hakipor ki pangi sngob hala nangi sngoman. Ma? Henry hakipor baro. Amen? Ladang inang ban sumar ki hukum ublay. Kapelong. Ya ki jingker ku jong ublay banwan. Haka jing ka jongi. Ni? Mdan kaman pan try kerku yang mdan kam. Kan syubut hi. Ma? Ni puli meneh ka Deuteronomy ka lenong ka basan ar phukhandai hang tu ngilai shai ka ka bakaktin ka jong blai ka ong komno banda don haki ka donot kat kani ya ka ban shepte nga bat ban sumare ki hukum jonga baro halakas ngi ka ong pat komno bakan da long bhaya ki bat ya ki khon jong ki halakarta kamkut tang hangi wat ki pateng ki jongi ru blai la dap kular ban kerku. Amen. Tangi kita ki jingkerku ki bakan jaman siem. Henry, ya kita ki jingkerku ki bayadai bat ka jing hakiliang baro ka jongi. Ma in all the areas of our lives. Ublay so kerku. Tadangin nang ban sumar ka ktien ka jong ublay. La kalong waba hakakot ka kya, kalong ka jinglong bakan jaman sim, ka spa ka pau ka jungi, ka jing start, ka jing suk, ha? Pat kum tateter, kini baro, kin support hibet yangi. Amen, gimnum dan kaman struggle. Hakabayadai bat kani, kabadan kampat, kalong ba, kabadan kam yangi pat bangin le mo, kalong, ningkong man le kumno, bangin puli yaka. Ma ban puli ya ka ktien ka jong ublay man lakas ngi namaday tang ladang yi puli ya ka mo ngitip ya ka ka ba ublay ukwa ngi banle ladang yi puli ngi numtip ne ublay wa ang to ikin nong shon kumnong ngitip ya kata la tho ne ublay wa ang to ya nga to iki para marjan ne ngitip kita nakaktien ka jong ublay mo takadaw ka long kabadan kam yangi bangin puli pat bantip ya kamon ka jong ublay hakaktin ka jong ublay mo hakini kisngi mentale kabasuk ba mo kabasuk ba bot na preng jong ini ngisuhun ba ki pop kini ki kisumihi kini ki Bible verse ki Bible quote hapo mobile jong ne te ngisuhun bet biang la yo kan la dap la jumat tengum ta la jumat teng ha bun nangi mo badru ngisuhon na kabangi puli kita ki bangi ong kita ki kot devotion ngisuhon tang haka
Nei kemut mengamut pat bangan ong mo ba kambha lan ni wat pulie kamlong ka bomdei handai ka jengmut ka long ba mo ladangi don ya ka primary source te ladangi la don lupa ya ka ktien ka jong oblay ka bible ka belong ka primary source malipat ngin syuhon tang hakita ha ni dakwa ai kita ki belong secondary taki secondary source mo ti ngakan mau ka por ba adang puliro habang i-prepare ya ki project la ni ki assignments ki topic bengi keren mo ladang ki professors ki jungi lada ngiwan ra ya kita ki jing tho ha ki bibliography ki jungi ki footnotes ki jungi lada ngiwan ra ya kita ki jing tho jong ki scholars ki bamlong primary ni la sha reject ma beli kom dan stand mo takadaw kishi encourage ngi bangin wa de kita ki primary source tungin smart but pai sha kaktien ka jong oblay ka belong original kenang belay bangin yo ya ka bapatam dei tangha ka bible hi ka bala ban ai ka babatam ka baskem tam ro namaringi puli ki wiki ni ki bon ki interpretations ki bon kat kum ka jing so tho la jang nai ki bon ki theologies ki ba mi na ka jing so tho jungi shimat re bangi puli bai pan ne ngi yo be sebab kat kum bau ong ublay direct mo totongin page sa kabahinyo pat kalong ban im khot man la kapor ban im khot Ecclesiastes kalanong ka bakhandai ka dokhat ka ba pra hang tu ko ong Ecclesiastes khandai pra to ki jan jong me ken long lie barabor to ki jan jong me ken long lie barabor bat ka clear jong me to kan amdo jing sle haka amplified version ko ongom ni let your garments be always white with purity kani kamod ba ublay ukwa engi mangin ka jing ka bakhot man la kasni man la kapor ban pong bet mo ba kamut habangi pong eke hatungila ban penyaklat ya ka nei ngira ka chabalet ya kan ka jan ka chabalet em ngira nei ngira ngimla ban shulaw be kum to nei ni haban pong ngile eke ru ngile shnu ru ngira lang ya kan ka jan nei but ka jingmut jong kata ban pong ya kata ka jingkhot ban pong ya kata ka jan ka bali ka long bangin ya kata ka jing ka bakhot haman la ka por bat habangi ya kini ka jing ka bakhot ka reflect ya kata ka jinglong ka jong ublay habangi khot ka suk yangi bantay ya ka jing ya day ka bajan bat ublay ka suk ri ublay man pendon kam yangi nei kasuk yu ublay ban pendap yangi kasuk yu ublay ban pensle yangi amen habangi khot ublay usngobha pat uyo ka buram hatungim kwa ban ai ka buram sha ublay ha hatungim kwa ublay kwa ban yo ka ni ka buram man la kasni de na ka ni ka daw ukun tu yangi bangin kat bala hoy kam de ka basuk dei kat bala ngan ka jing ka bakhot man la kasni man la ka por hang no bangidan nei tika ba prapat bat ka bakhat du kalong ba ban long kloy ban aya ka jubab shapang ka jing shisha ka gospel man la ka por ban long kloy ban aya ka jubab shapang ka jing shisha ka gospel ning kong Petrus kalanong ka balay ka dokot ka bakhat san hang tu ka ong henry tu pendon burom ya ukris kum utrai haki do anot jang pi bat tulong ki bakloy hala kasngi yang ka ban ai jubab ha uway baro ubapan na pi yang ka jingpen inya shapang kata ka jingkermen ka bahapi henry da ka jingjam not bat da ka jingtieng buram ning kong koren kan kalanong ka bakhatsan ka dokhat ka basan pupra hang tur ko ong nabakumta ko para banget ba ye jonga tulong pi ki bayai ne scam bat ki bom ken ria no bat ki ba man kerhai man la kasni ha ka kam utrai haba pitip scam ba kata ka jing 3 minute jong pi kam julong ka bale no ai ha utrai
kum kita ki balai yo amat ya ka jing pen em ka jong ublei ngi dei ban long bala kre man la kapor bandon ya ka jubab balai ngi ia yo ublei balai ngi buat yo u balai ngi mla banya kublek ti ba ka pertai balai ngi dei bandon ya ka jubab ngi dei ban shai ngi dei ban shai bahan ning kong ya la de kenang bengin la ban pen shai ki weiru mo kadai ka kamram jungi shimet ban pla shapang u jisu bat eki kam ke jong o bun na preng jungi ngidang tie ngidang ki jing mod simo ngidang duna ka jing su thu shapang ka jing pen em ngidang le ran nei ngidang don kam yanuriano ban ai juba nam ta jungi lise iti ong kom ta lise pen ong lem dang dan hang nei kidon ki benta nyemla ngi khot yanuriano ban ai juba nam ta jungi mo kalong ka badan kam yangi balong rang ba kane ka benta nginamla ban chu shanya sa ki we ban juba nam ta jungi amen ngi dei ban train ni la de kat bala mo ngi dei ban yeng na ka benta ka gospel amen ubli khot shimet ngi dei ban trai shitam ban tip nya ya ka ktien ka jong ubli kna mangin la ban sam shki we pat ladai la di rumo teng iduna ka bam kan jenjaring iba ngin sam shki we nei ladai la di ngim pat mat kan jenjaring i ban pesu thu shki we pakabang nei tina kan ni ka daw ka don kam yangi bangin train ya la di ban puli ka ktien ka jong blay ban em ka kna mangin la bangin long bala kloy ka ba ka ktien ka jong blay ka ong ban ai juba ya ki we amen but kini baro ki bangala depen ikilong kita ki aka ka ba ka ktien ka jong blay ka ong direct mo bangin don kam man le eki man la ka pon man la kapor marabor man kasngi kita ka baro mo kidang dot ki we ru ki benta rengang sngoba kini ki long ki ba kham kong san but ngawan ra shapi kini ki points mo abang ipet mentan ya kita ki ba kaktien ka jong uplay ka hikayangi ban le man kapor ngi iba baro ki long ki hukum mo kabamod ngim dan option ngin le nang inom le ngim dan choice ngi david ka long bet ka badai yang ngi ban le ka dei ka jingkit clear jongi shimet ngim la ban bu substitute ya ka mo ban le ekine baro nei pendwai lam se anga pen puli lam se anga no ngim la ban bu yano haki jing le ka ngi dan ki substitute nei ki ban pen le ka ban mi on someone's behalf nei Henry kabaya day pat bekini kam long komta kam la ro ban long komta namar ka day ka ching khot ka jong ublay yangi shimet tungin num no ong mangim la mo namar lada ka long ka ba ngim la ban le nei ublay unum ong tingi bangi day ban le ekini amen ka long ka bala ka day ka banta jong ka ching em ka chingi ban le ekini ki aka baro amen kilong bantay yangi nei kilong kini baharo khat kilong ki bantay ya ka jinglong ban sem ka jungi kam dei bangin shim ya ka kum kata ka burden ta ni baham ni ga so thai pe ni ngala thai ban dwai ni ga kam dei ban long ka burden mo ka dei yang ngi ban le da ka jingman da ka jinglong excited ka jungi teng em ngi la shu paring ngi la de bahapi ngim dei ban shim ka kom ka burden ngi dei ban le ka da ka jinkman ho ngi su thua anangi la pet pat ikine barok khot bon nap reng jungi ngi feel ban le ka mo ngi feel ban le ka ngi tip andre ngim poi perkhat pat ban le mo ngim poi perkhat ba ka dei ka jinkit clear jungi shimet bangin le ikine man la ka pon ngi feel ban shim khya ya ki ngi sngoba kamlong ka badan kam than nei khat ngatrai tang ban puli ka tien ka jom ban dwai la biang thrai badong badan kam than thrai ban shat ting oblei la ne ban le kmen nei ani ban ai ka jubab ha teng idan kum kita ke jing sngo tamaka we
baka ka baka ketien ka jong belai ka ong ka long ka badon kam bet. Amen. Amen. Ka long ka badon kam bet. Akan ni ka por tungin ye let lang banduai ba utrai on ai ka do anut hangi. Ma ka ba ngingi kut jingmut. Ban ong try na do mentakas ni. Ngin shim kia ya kan ni. Ka jingkit kli ka ba mela ashingi. Ngila kensting ya kan ni ka benta. Aka ba ya day. Bangin le barabor ya ka. Mo ngile hateng. Tang haba ikan mau ya ka. Bunsin ngila le klet. Bang ngila sngotai ban le aki. Ngitip maka day yang iban le. Tamang im le. Deliberately, knowingly, imle ya ka. Tungin pai en kala ka bamot. Hakamat jong play. Da ka ba ongkom ta kamut pat ba ngai la di ngala janai ngala biang. Henry nga kren ya ka ka ba ublay ula kren shwaning kong ya nga. Mo kalong masutu ba kalong ka jingdon kam. Yang ilang bara. Amen. Ublay pen kan mau yang Tungin ya yang lang. Tungin yang lang kan ikapon, ngin ya duai na bentakan ni. Ma, tengah kerpat Pastor Dani, pe India lam yang ia kajing duai na bentakan ni. Hallelujah. Kat bang yang punya duai ni kapor. Kay ka bang yang laban le. Tuai try lawan ai bor ngi bangin lawan le ke ke try ke ke day ngi bangin le singila neglect nengila le bom sinyo ikita ki points hardly points ba ila ngi kinang don sibon keliru ki ba ngi de ban le rei ngi le bom sinyo ngi le ka tu ni duai ni ko pol try pen kan mau ngi pen kendo ngi barun ai bor ngi bangin lawan le ik bau blai wa ngi bangin le kum gi khon gi jongu toine duai lang ni ko por try wa nak mat jong me shisha ko try blai jong try mela krening ni ka ski ko try mela pen ngi ko try blai jong try wat ho om tang gi ni gi prat li gi points ki bangila yo sko man tan ko try nrai kham tam ko try ki ba shimet ko try ki ba me ong ngi ki bangi re ban le ko try man la ka si ga jingem jungi ko try Pandon ka jinge day ka ba jan bat me ka try ka jinge day ka ba em bat me ka try ka jinge day ka try able jong try ka ba jan tam bat me ka try ese bona preng jungi ka try wat ka try able jong try ngila klet no try ngila le bom set nyo ka try ngim perkhat igini ge baro ngi em ka jing em ka bangi pan so bhai la de ka try able jong try Hoi ko try ble jong try ni perkhat ye ki jong ni ko perthai ko try ble jong try ki ba man ka ski ko try ki bai de ba ka jim jungi ko try rei able ngi le klat ye ki ba de bat me ko try ni wan ngani ko por try pen kandu ngi ko try pen sngau thu ngi ko try pen kan ma ngi ko try ai bor ngi ko try Bangila ban le ko try ya ke able jong try ka ba de hop ko try kum gi khon gi jong me ko try kum gi ta able jong try ki san ran gi ba shisha gi jong me ko try bangi de ban le ko try able jong try ya rap ngi ko try kum gi khon gi jong me ko try ta ko bor dala de ko try ngi num la try able jong try and ngi don kam me ko bor jong me you don't come gi ban chat bor jong me you don't come me gi pan la ko jong me ko try ha ga jing jong gi ko try Tangaway ko try ngi khmat jume ngani ka sngi ko try mangi khut jongmot ko try ble jong try I khut jongmot ko try man le ko try man bot ye ka ko me kai ngi ngani ka sngi ko try mangin bot ye ka ko try ko me ong me pen kan do ka do no ko jongi mangin le ko try ble jong try yarap ngi ai bor ngi ko try pen chat bor ngi am da ka bor ni do man sim jume ko try ngin la man le ki bor try kum ong pol ko try am dei bangila kot lupa sakata kan roi ye be persha Shakadak ko try, Shakata, Kajinka Tong Gaba, Kam Shaneng ko try, Bangin Yo Bat Eka try, Yakata Kabam La Bat Eka try, Ablay Jonga try, Yarap Eka try, Bangilaban Poi Shakata Tong ko try, Kumabu Eka try, Kumgikun Gijom Eka try, Ablay Jonga try, Mandakaski, Mandaka Por, Mandaka Kanta Kajim Kajong Eka try, Mandaka Klimat Kajim Jungi try, Bangin Don Beka try, Katakajing, Degaba Jantam, But Mega try. Try Jisungi IT Shamega try. Iwe piwe ka try nga po try. Yep.
yang ilang baro try ble jong try mengila ban im jing im ba sei so try jing im go try ble ka ba pen sngau bhai me ka try ka badan ka jubab ro igi we ka try ba ki kling ka try ka jing im jung ka try kan long ka khubor ba bha na kam ta jong ki ka try ble jong try ngi ai ngu ime ba me kren ngi ni ka sngi ka try ai ngu ime ka try ba me pen kan ma ngi na ka por se ka por ka try ba ka try ble jong try an pen slur ngi ka try men im jing im ba pen sngau bhai me ka try ba kan long ka nuk sai ka ba bon ka try bagi pet chingi ka try able jong try kinyo I ka try able jong try ya ka dur ka jong me ka try ka batin chan halo ka jing im ka jongi ka try jisu ai ka burom jing ro ka jing mani tang shme ka try pangingit ka try ba mi skau gini ka jing duai ka jongi ka try mangi pan kini bro aga ka teng ka jong me jisu try para kini ka por try pelat no try igi kun jong me na kini ka jaka ka try ai ka jing ba jome ubleu pa ka jing ai jome try jisu ba jing panchat bor me men simo koi ai kini baro kindor nang kat ban ngi pat kiri khoi kedang sodong satla ka berthai ki khar kar par ka teng jong me nadu menta pat che bam bam jukot ro baro ngini onglang amen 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 hallelujah we are live. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!